Kumba shi lak tam la lap ïa ka met ïap jong ki briew, kumjuh ruh de kiba la pyut ha kawei na ki jaka ba la pyndonkam da u Bashar al-Assad hapoh jong ka ri Syria. Ka jinglong jingman mynta ha ki bynta jong ka ri Syria ki la kham thanda hadien ba ki kynhun lehnoh rebels ki la ïoh ban knieh noh syndon ïa ka bor synshar na ka kti jong u President Bashar al-Assad hadien ka jingïoh synshar ka ïing ka sem jong u ïa ki bynta jong ka ri Syria la kumba 50 snem tam ei ei. Ha ka jingïaid lynti jong katei ka kynhun rebels ba la lam khmat da ka Islamist, mynta ki la lap ïa shibun ki kam jaboh jabain kiba la shu darap jot bad ba la shu buhrieh baroh shi katta da u Bashar al-Assad, kaba la pynlong ruh ïa ka ri Syria hi baroh kawei ba kan mad ïa ka jingduk tasam khamtam ha kine ki snem naduh ba la khie ka thma pohïing naduh u snem 2011 ter ter. Hynrei ka ïing ka sem jong u Bashar al-Assad bad ki nongbud jong u ki im hapdeng ka jingpahuh pahai katkum ki sakhi sabut kiba shai bha ba la lap da katei ka kynhun rebels, ha kaba ki la thad paidbah ïa ki buit poh bad ïa ka jingbuhrieh ïa ka spah ka phew ba la pyndonkam bakla da utei u nongïalam ka ri Syria. Hapoh jong katei ka ri Syria dang bun bah ki shnong ki bym pat shym la ïoh wat tang ïa ka bordieng elektrik. Hynrei utei u nongïalam bad ki nongbud jong u ki la im hapdeng ka jingpahuh pahai, ha kaba kiba bun ki paidbah ki la bitar ïa u bad kaba la pynlong ïa katei ka kynhun rebels ban hiar thma ïa ka bor jong u haduh ba un da phet krad noh shapoh ka ri Russia lyngba ka jingai jaka rieh tngen da u Putin. Kaba kham sngew shyrkhei shuh shuh ïa ka kam ba jaboh jong utei u nongïalam barim ka ri Syria ka long namar ka jinglap ïa kawei na ki jaka ba don hapoh jong ka shnong Guatafa, kaba jngai tang kumba 30 kilometer napoh ka nongbah Damascus, ba la ju pyndonkam da u Bashar al-Assad kumno ban bret bad ban pynïap ïa ki briew jong ka ri Syria kiba ju pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa u bad kiba la shah set ha ki patok ha ka por ba u dang don ha ka shuki president. Ïa katei ka jaka ba la pyndonkam ban bret met ïap bad ban pynïap ïa ki briew ba pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa u la ker bha bad ka la long thik kum ka madan football, khamtam ka jingheh, bad la ong ba ha ka por ba u Bashar al-Assad u dang don hapoh ka ri Syria, u la ai ka bor ha ki shipai jong u ban ym shah ïa kino kino ki riew paidbah ban leit ïuh kjat ha katei ka jaka, kaba u la ju pyndonkam kum ka jaka ban pynshitom ïa kiba ïaleh pyrshah ïa ka bor jong u. Kumta ngi sngewthuh shai ba u Bashar al-Assad u la pyndonkam bakla shisha ïa ka bor jong u bad ka la long thik kum u nongsynshar donbor, ha kaba baroh shi katta ki paidbah ka ri Syria kim shym la bna ei ei halor katei ka bynta, lymda um shym la lah ban pynher krad noh ïa u syndon napoh u pud u sam jong ka ri Syria.